Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka Sinjuk ki Kenthai Catholic Shillong Archdiocese Jong ka Zone 6 menta ka sngi ka arpotrik unai leber arajar arpuway kilalaj ban ai jingerap da ka song pisa bat ki tiar yeng shakaway ka long yeng hakashnong umskun ribhoy district kibala do no ye ka yeng ka sem haka jingsha bamdo hakading bashir khai kabala jia dangshen hakani ka sngi ka Sinjuk kilalaj ban ai jingerap shakani ka long yeng hapo ka jingelam jong ka president ka kong violin lingdo ka sekretari ka kong M Malay kentubru ye gidikot jong ka Sinjuk harengkat ki jingduwai ni ki long kme kila IT ye ka song pisa ka bashipho hajar tengka harengkat ki tiar yeng kum ki kheu bat ki blanket la IT syakatai ka long yeng jong ka kong balari nongrum bat iba pol banshan mau phnyang ki balamat ye katai ka jingja basngosi ki badan ru saungut ki khon ka jingja ne ni kasam jam pot khan alang kum ka kam accident na ja tendet tingla do lut ki jingdan ki bakhiat na ki sibun tenam nang ra ban ong sibun ro kum ka jingja kum tang la itu ban nim chama dan berga yeng ikon ilok la lai cela yeng ju ikmi tia tenge ngalawan na jing tre tekala jana kum ta teng sim ina jing ai jung teng lang kum jung ka zon balang ko talik jung kat bai ai no isme ni priang na jing isme ban sim na jing re jadi bakhiat na jadi basibun na ngai blai terpang iki bukila wan hane ri bakin kam tre sisu kat bakila ai jung seng jung ki em tangingi yana inoro ki bakam plot ki bakam duna kim khamla siu benirap kim la pek siliang inoro kat ba ki yo ai tengam don re sibun ban ini yadan hakamet ke bukat ka berya hakabai lek sok in pensai siu ya ka ai ka baila ka bai ai ki wi ro dekat belang jung tengah aku beli ki dan era tang ini tintin beli sibun i dap da kajing susi pat kajing snow diau na ka bata kajing sham nanot jong ka yeng ka sam jong i ba Paulus mau phyang bat i balari nongrum kande kajing do no jong ki kane ka yeng ka sam par ko wai bat kajing don jong ka po ka yeng baro kala kata asisya ya kajing im jong ki ka bam ka di ka phong ka kup bat ki we kajing don kam ti kum ta kane ka sngi kum keseng pat kum ke kenhun kabayadon benta barabor pat kijing e jong ki para long keme ki yang kisam jungi hapo jong ni kason mata kasni lala ban ya kendo lang e kani yang kesam pat banwan ra e kani kijing ai ki baret ki ba labu ne khmat jungi ki balapan bi fon da keseng hi ban ya rap e kani yang kesam ti kum tanga khot ye sekretari jungi ban ai ru ye song pesai batang khadet de ibang lala ban yelum hai kong balari nongrum kenang bagi la ban pendap ban benrap lang ya kejing don kampu jong kina kunta kejing do babun kaba na kani kayeng kesem dap ru pen pauru ya kejing sosi nei nak benta kisaungut ki khon jong pi badang ren ki badang de ban yo sibun kejing don kam kejing em jong ki nrai kelama ya kani kejing e tingin IT ya kani kejing e barkhot ke bangi ya kendo bagai yang kesam jumpi kayak kendo kene kepor pin IT ho blay undang kerku perdo ya pi pada kayak yang kesam berok wei ba pinang la ban pai pat kham jan so blay barbor jan so blay habangi don hakiji namar datang blay ubala ban pendap penbiang ubala ban yaram ya kene kejing don kam jumpi